Hagan ni kapor nga aingo sa hisin iaw try ba unong panim jung i Jesus Christ nganang mot ban jubab de ki jingkali jung phi para banget ki ba phila kali gitu ki video ke baladap namar ka jing bon kam aga ministry ngala sange support anda lawan nagatur nganong ong bangan jubab ki jingkali ki jung phi kat bangala Ndai men step anda ngalaki nakabatia ngapet ya di status agi WhatsApp account joki parlok ki jonga hadik atu kene bor banga sang banpet ngayo ipen ban ya gawe ka kubor kabas ngusi kabapen kendit yang berkata ke kubur kalong basa uway pan usipay ukris ubang iye ubang ayo jihikay ulakhlat no nakani ka perthe bautaw lang u body bokham siwa yakabangan kren kendiat Sapang cukup ubat dengan sepelat iwe ijing kren iba ukren i video klip iba lengkot iba ai men sim sikat daya nga ngedut na kabanta jong pi nga syakwa ban pen kan mau kat tu kat ni na record Bible but ai jikai ban pen kan mau yang nga ba dingilang barok kum kinong bot jong Jesus Christ hawa kabakum kini ki briu ki jong oblay ki ba oblay nang kambor ba ye ki na kabanta ban rapat yang ni si kajing sisa jong ka Bible kien ka jong oblay kajing ka shoutan rai ka ting ka jong oblay kibala la penwandur si bon ba ki nong sarai ki ministry hakaleng jong ka partai baro kawai dia ba kum kini ki la late no na kan ki partai ba oblay la hot no ki sala de dan ki kat to kat ni ki evaluation ke bangin pet na ka Bible ban amin sim yang ilang baro kabenengkong kalau na kabenengkong korin kalnong kabalay kada ka pra hado ka bakatsan kapen kan mau yangi ba ye ka kam jong u nong sarai ani uta minister u syakri jong utrai la evaluated daublay bakumta ka jing tresitom jong ki nong sarai jong ki pastor ni ki syakri utrai la kalong ka jingalap la kalong ka jikai la kalong ka jing sharai kanom le no wat laba u body bukam ula late no ngina me issue yu ta andang ye syam ba u hakmat jong ka ket Chris ki jikai ki jong u ki jing tresitom ki jong u ki jingelap ki jong u ki jing ki kot ki ba ula tho ba ki sermon ki ba ula kren kinom le no Kinyai long ki jing hikai na ka banta jongi but it jonga akan ka po ngai kwa ban it hu ep bawat ki sermon jong ngan pelait ha ka YouTube channel ka jonga ki link pila ban page ki sermon ki long ki sermon ki bala kerhu yanga ki bala plewang ki jingmot ki jing perkhat ki jonga ki bala lam yanga ka jing sisa ngai kin long ka jing ka khuru na ka banta jong pi te kumta ka jing tray ka jong u la ka long ka jing alap la ka long ka jing kai ka jing long ki kot ki ba ula tho ki sermon ki ba ula kren kinam le no ngai ba blei unang panangkam ye ki hapdeng jongi ban long ka jing ka khu ye ki bubon ngadang sudu mo ya ujon makata empat dakut baha ka jing songsi kum ubrio habang hidup yu syakri jun trial kum ujon makata entang nang sudu shen ya u sharlika hoi ngapong ba ngaya menjur bat u baro andre ke ba ukren ki benta bebon ki ba ngaruk ngaya menjur bat u syakri u try shisha u ba nga ban sngap dang lai puai teleki snem ula syat yap no ula khlat no ani ke percaya ka jing du ke bokraw empat kut ia ka jing sungsi kum ubrio haba don ki ba kum kini ki ba la late no Jika ket utrai, gini mi isu iki kini ke pertesi pangpor tak ndangi iyo Jesus Christ.
markmat tak nang yeshem yaki bat ukris ket ke jong kris ayo pat sakani kawe ke kubor ba body bokam ula klat sandet no dang komba san pulai san ku sop nami ekrang jerong ke ministry ne para banget ke ministry jong John Makada ke ministry jong Shirley Kirk jong body bokam wat jong asis pro lu banga ki video ki sermon ke jingkai kidang ya chafran dalam ke jengker ku na ke benta ki bebon but ninget bakan long kom tata anda uji sun wana ka borom tak ndangi i yaki markmat bat uji Christ kata ka bengong ka baar na ke Hebrew khat wei khalai de khat riu nya ban kan mau ba ka jingyap ka de ka homecoming na ka banta ki ba khok ane ki banget ha uji Christ habang ngilet jinglet ndai sekino kino ke jaka ni juan pai pat chieng ni ong homecoming juan pai pat chieng bakam ta yong home sweet home ni ke snat ta ka yeng la jong ni ong bat na ka banta jong ki banget ka jingyap ka de ka homecoming na ka banta ki bahok mo nama ka yeng ka basishan ka jingi para banget kam dei ka ni ka berthai ni ka yeng ka basishan ka jingi ka dei pat ublei de kum ta ka jingyap na ka banta ki bahok kam dei ka jing rem kam dei ka defeat banga puli ke babal ngasut nak ada kata-kata ke jingyap jeng ubanget ke dei ke jingkermen ha ka ba ngin rung sya kata ka jing tarangkat ka jang uji surprise atau ngin kemen ni ka bakum kata ka dei ke jingker ku ka bakrau na ka benta jeng ngin rung sya kata ka jing tarangkat ka jang uji surprise so ka jingyap na kam tau banget kam dei ka bakadu kam dei ka jingrem ka jingyap ka dei ka jing play jing khang yu banget segi pam jukut ba undan hasanda ba Christ lane bon rung sya kata ka jing darangkat ka jong u Jesus Christ kabalai ka jindu no e ka bakum kini ki pastor isyakri barhem basisha jong Christ kanlong ka jing ai men sim na ka banta jong ki banget ki barang mo jingai men sim na ka banta ki bangai ki barang Timothy san ru do pra pila ban pule banai men sim yangi banginang la ban yai ne scam ha kata ka ministry banginang shlur ha kata ka ministry banginang yang na ka banta ka jing shisha habang apet yo John Makata Asis Prol Shirley Kirk but the body bukam uba ngatip di ka ministry ke jongki ki ba yang ki ba kren na ka banta ka jing shisha haba kini kiba ngitip kiba utrai la shimno shaladi de ki bon ki lenti de ki bon ki rukam kanai men si mengi ba ngirung nginang shlur ban pendep ya kata ka jing pha ka jang utrai kalong kum taru yo Timothy ba unang shlur kalong kum tayu Titus ba unang shlur kalong kum taru na ka banta jung haba ki briu ki jong oblay ki let no sa ket utrai kan I men si mengi bangin ang continue ban persevere ha kata ka ministry kaban kampen shlur su yang kalong ba uniu Chris ubang inget kumo try bo nong panim day tang ba ula ba no ki pop ke jongi day tang ba ula IT no la ka jong ka jingi malo jong ka dingfna la tep ye u ang ka Bible hang ni usutan maka jingdum kena mot lar ular rem kato ka jingdum kala job persyai penban haka sngi ke balai ulami pat banamar ma ukris uim syagi bam cukut tongin ang slur ban pendep ya kamram ka jomo ka jinglong laklo jagi senran jong Jisu ban yap na ka banta ukris becak martar na ka kerteng ka jong Jisu Christ maka gospel ka jomo kalong namar ba uni ukris uba kisyakri ba kinget ude Chris ubala yap bat ubala mipat kapelongkom tayo Asis Prol kapelongkom tayo John Makata you Shirley Kirk but you body bokam bakin long slur bakin am ting ka jingyap kaba bakin long slur ka ministry makitip ba no try bakin ngai uim un priang yaki saka-jaka ka pengkreat na ka banta joki nama pangidon ni ka juga jingkerman para bangi tungin ang long slur ka ministry tungin am kenrandin man kren ni ka Yesus tungin ay play ka tin ka jong black klem jing ting wala da ha ban yap rup na ka banta ka kerteng ka jong Yesus Christ
Kajing im jo kini Gibril ka jong blay. Haka pateng ka jongi. Wat ki banget haka Bible. Ki bala IT la ka jong kajing im na ka banta ka kerteng utrai. Kalai men sim sikat dai e yangi. Ai ba kajing im jongi ki badang im. Nak ma jong apa jong pi ki badang im. Kajing alap, kajing hikai, kajing slur na ka keren ni kajing shisha ka jong oblek. Kanang yai continue. Hai kajing im ka jongi. Bangin long faithful, bangin long gibayai ni. Jika ban syakri yo try. Ban syakri yo try. Habaong kom ni kamut bangin slur bat keren klebi. Keren ni ka bamday, keren ni ka babakala, katalikan pensungsi susu yo try. Hendray bangin na study bahaya ka Bible, nginda present bahaya ka, kum kita ki ambassador of Christ, kalong ka jigar hui ki babon. Kani, kajing im ka bakum kani, kajing try ka bakum kani, kan continue for generation. Kan I mean see him kan iya ki babon. I ba kajing im, kajong pi, ba ka ministry kajong pi kan long kumta. Baga besar. Snyaw do jing kermen, snyaw si kemaong mane habadon baklat kum kita ki bangit ki pastor ki bakum kini ka pateng ki jongi ngimtip langin ang yo susu de em kum maki kidang don ki banga ie ki badang im adua bu bleu nang bat scam ye kita anda kapor ka jong u kala day ye ki bakin late no sika kat ka jong try and rebo try nang panang kambor ba ye ki nre na ka banta kini ki bala late no kumu briho ngas snyaw si kamu beriu bawan ka jingyap kadang ka jingpat dok nuot ngam la ban len ye kata la ka ja ye pi ha ka ying ka jang pi fin song si kamta bal kamta ma bang idu no ka bakum kini ki sakri jeng otrai ka jiwan ka jing song si ka jiwan ka jing dok khamen sim bang idu no sa way pat usipai jong Christ penban para bangai ha ka bakum ka ta kapor kadang ka jingkermen jang ka jing ipat kadang ka jingkermen jong ka jimipat kabaning kong Tesaloni kan long basaw kalai ka saw sa puli haying ka ktien jong ublay ka terway ka jing pentengen syaki Kristan kan tobru syaki pastor kibalit no asyawa jongi balingi berang im bangin sa mipat badu Kris ngin sa mipat ondan wan hakilo para bangi hanteso ngin say here kibala let siwa jongi kin say here bangiru ngin si bud rengkat bagi bagi syam bau try hante haset benai tongin pentengen parlok ki badeng ni bagi ke Bible ye ki bangai bagi yap ka ong kisio thia balai namar ngin samipat haga jingwan ka ba arsien jong Jesus Christ bahang ni ngi sutu pleng para bangit ka jingyap kalong tang sipor temporary ngisio thia hante halum jentep onda uji sunwan kajing imbam jukut badu bahang ni baga baba kaong kajing imbam jukut kade bam jukut bade kani kajing imbam jukut ada ban promise dau try ni bagi banget ya kenam jot shu in ray kin yo kenya kajing imbam jukut ngin saya syam ya kini ki bait ki bathon ki jomi ki para banget ki yap how try ki pastor ki bai shisha ki yap how try ngin saya syam yo asis pro ngin saya syam yo John Makata ngin saya syam yo Charlie ka ngin saya kendo ya body bokam badi ki bai pat ki yap how Christ haka jenget ya ka gospel ngin saya syam ken yaki haka ta kasngi ka ba Chris pun sawan ban syao pat ya ka ba dehang ni wa habang ngasyosi kamu briu na du kamen sim ngaso ban jao ki umat de para banget nyimlong ki beri ke klem jingkerman nyimlong ki beri ke klem jingkerman kumta kan dia cobangan sam ya ka we ke video lingkot jong body bakam ka malong ka jingker khu na ka banta jong pi kan mau ikiri ki saw kli kimat kan mau ikiri ki saw bat bhai ikiri ki mat ha ka donot ka jong pi nang ba haba kum kini kinja pin kan mau ikiri kular na ka tien ka jong Bakum no ba pinang im shushu mapi ke im na ka banta ka kerteng banang continue ka ta legacy jeng ka turun banang rai ka ta jing sha ka bertai banang i ki men sim ba ki yo ka jing penem ba ka jing pengkala oh ka hima ka jong belikan risa wala dei ka por insia syam ni kini paro ha ka por mo jisu man man sha ken ya ka balang Shua bangan sam ya ka video yung bude bakam kalau ka jir ku da ka banta jong pi ko ban pen kan mau i pi ka bade ba uni brio jong play ulah khlak no ha ka ar pusan tarik ubnai ba pra ar hajar ar pusan ka jing yap ka ba kensan ubodi bakam
Udah siya pastor belum faithful sa kaktian ka jang oblay. Udah faithful preacher. Udah faithful husband. Ulok ubayay ni ubashisha bala ka korem ka jang. Udah ru ukpa belum faithful sa kikon ka jang. Ya ka jingem ka jang ula IT siya kata ka jing penah. Ya ka ikhtiar jang kaktian ka jang oblay. Si bon ba na preng jongi ibas ngap ikan khubor ba kan ikan jing nit khu jonga ngilalong di bala kerkhu lengba ka ministry ka jongo body bukam lagalong ka sermon ga bokren lagalong kikot ki ba ulo kho kikot ki ba pau nam bhal ki ba long ka jing kerkhu na ka benta jong ki babon ka family driven faith expository apologetics. Bagi way nado ki sermon. Kala longga jingker khu. Iya ki babon. Kala hot ki Kristan bakin yang scam. Ha kata ka gospel. Ha pedeng jong ka imlang kasalang kabala sa nyat la sa ring sa jengay. Naka jing sya jong ka ketien ka jong oble. Ukhot yang i bangin yang scam. Ha ga jing sya jong ka gospel. Ha pedeng jong ka imlang kasalang kabajak liya, kabamutalap, kabajak drift away. Sa jengay, nagkajing siya jom kaktiin ka jom oblay. Lapi, kumno, pi don kam mikikot. Subahaban tiyat ikikot jom ni body bokam. Search sa internet, search sa Amazon, search sa Flipkart, pendap di ki library ki jom pi. Dakikot ki jom uki bautho. Nani jong asis pro jal makata baki wei ki nang thok ki bakakom ga ketin ka jong oblay kanya rap su ye phi ba finang san ha ka jing Kristan ke jong pioi ka Bible ka de tang maka kata ka ketin ka ketin ka jong oblay benban ye ki kot ro la sot ye ka jing kai na ka Bible bangin puli nang ba onang te ye ka jing ka jong nang te ye ki long ying long sem ka jong nang te ye ka jing Kristan jong bangin nang la ba long bislur baki bing scam. Hapdeng kani ke imlang kasalang ke bakum kani kabala sa drift away naka true jong ka Bible ula syakri como pastor pa US hading ka to kani por la khot yu bon lek po Zambia haka banyarap ban pen scam ya ka way ka theological education kemudian of theology jong kata ka African University. But ya ka ministry jong layo ya ki light lagi benta udah banjur bahai kan ya ka ministry ka jong hakikot ka jong sermon jong ka jingdap biang jong ka ketien ka jong blay the sufficiency of the scripture. Anda ka baar ka jinglong pang pedeng ukris haka jingim Kristan haka jing syakri na dong syadong the centrality of Christ. Bagabalai haka ministry ka jong day the God given role. Kamram ka ba ublay la ay sa kilong ying kilong sem haki baday bat ka jing pelong sanra. The God given role of the family. Ngi kum kalong ying idan ka kamram ka bakraw. Kum no bangin disciple yaki khon ka jong ka lenti ka jong otra. Teng ngi ngimpoy sa kata thong. Ngitlot kum gibriu dengan penkan ma. Bakani ka day kapag Bible ka kren yangi. But ni the way ni kibreu jung lupa penkan mau bahai ya kata. Banginum klet. Ya kini ke jingkai ke jungku. Ya kini kiba ubanjor bah ke ministry ke jungku. Bagi way ke jingkai shonton ra juga Bible. Kam tam le ke ka gospel pilaban ngap ha ka video ka bangalap la ya ke YouTube channel ke jonga. Ni pilaban chu research na po YouTube. Ubodi bokam what is the gospel. Ngap iki kubo no lo kini ki bolo kalong ka jingker ku na ka benta jompi. Ya kumta hagan ika po kumbang akan mau yu kumbang ikan mau yu tongin angu yu blay namarkan ika legacy jong ni ubriu uba kumu pol ubala pendep ya ka jing marathong jong ka jing ubala for the good fight of faith ubala kata ka jing thong jong ka jing ubala pendep ro ya ka jing mare jong ngan chupuli ketika benta naga keting ka jong blay para baget naga benengkong timut naga baar Timothy saw nyo
hai ka ni ko po na kwa man puli ka ni ka benta jong pi bat pi ru pin kan mau ye ka ni ka Bible angai kan long ka jing ka khu ba ka jing pen kan mau ye pi ni ka tien ka jong ble ka ong kom ni sao ka de khat ka ba nyo ka ong kom ni ngalele ye ka ta ka jing le ba ba ngala pen dep ye ka jing pet ngala ri ye ka jing habang ikan mau yo ni body bokam tongin ai ngo you blay na maka legacy jong ni brio jong blay bla khlat no haka ar pusan tarik jong ni benai uba komu po ubelele kata ka jingele baba ubela pendap ye kata ka jingpet ubela ri kata ka jinget hadu ka bakot uang ni kentien ka banganam klak ban klek shu haka jingim ka jonga uang haka wei ka sngi pese snyo ye ka kubo ba ubodi bokam don shu haka ni ka perthai uang wanam nget ye ka bakum kata ka kubo kamut bo ong ba unam yap umo ba ong ba ondang ala yap pese snyo ye ka kubo ba ubodi bokam don shu uang kumno banam snap ye kata ka rumors namar uang ondang ala yap nak ni bertai ngan semi pat lembat ukres tak ada jingmut bakumba ukres ulam ipat ngiru ge banget on sa pemipat lembat what a statement kani ka statement nak benta jonga ba people senyau ka ke po ba pastor jir dan shu akan ni bertai cisangnya selek nak ni bertai tamawat nget ye kata ka rumah nama haga babel ge tu bagi banget ke sio tia namar hagas ngi ke bo jisu sawan pat ang teh haset beneng ngi sami pat baro ke bela khlat hau kres kumbau kres ulami pat on sami penipat yang ngi lam badu tongin long gi bangai gi badap jing kerman kenang bangila ban ya le ye kata ga jing pet thong jo ga jing ke portai banginam give up ban kren ni ke jing isa banginam give up ban yak kan ti ke ju traban penso bayu wala dei ban show ni ngi de ke portai dan ka jaka ka bakhampa ka penkre na ka bantajo nginam ya pen ni ka te ka bam chukot bat ka ka banjong ka ni partai ka batang shipo ai ba ka ta ka nuksa ba ka jingim jong ni brio jong ublay jong John Macarthur jong Charlie Kirk jong Asis Pro bat ki brio jong ka Bible ba hadin jong ka Bible ki brio ki ba yai ne shisha na ka banta ukris ki bla yap na ka banta ukris ba ka gospel ga jong ai ba ka jingim jong ni ki ru khot ublay baro kan ai min sim yang i bangin long gi bayai ne haga ka gospel ta andau try un khot yang i sala ying ta andau try un khot yang i sala de ai ba ka jingim jong gi briu jong ublay ka Bible bagi beliau cuma hadin juga Bible kibla khlak no nak ka gospel bla syak peniap dusman nama ka gospel kibla syak kentai nama ka gospel bagi jing shisha juga ketin ka jong ublay kadai min si bangi bangin remain steadfast bangin long gi bayai ne haga ka gospel bagi jing shisha juga Bible tat ondau try un khot yang i shalade ngan puli ya ka way ka khat Bible ha ka ni ko po ngan puli na ka kitab jing ben pau ka long ka khat sa ka khat lai ka ong kom ni bat ngale o snyo ya ka tin na bdeng ka baong to tho sok kita ki nong yap ki ba yap how try nadu menta shisha ong umen sim bakinyo song that no na ka jing 3 minute jongki naba kita ke jingle jongki ki bot rangkat padki sok kita ke bayap out try naba kinyo song thai no na ka jing 3 minute jongki ta ka long ya baro ki brio ka Bible hadin ka pot ka Bible yap nama ka gospel ba ka jing shau Chris nang ta brio ki bayai ne hado ki nikisngi kren nam ba ka jing shisha kom jong Asis Pro John Macarthur Charlie Kirk body bokam stroke kibaya out try nabakin song that no na ka jing 3 minute ka jongki para banget kat ba ublay nang ay ka jing im bangin im na ka ni ke perthe to ngin 3 minute
tungin tray na kasapoy kapor kabangin sa song thai andang ila late no nakani kaporte nekat bangan ng tungin be sa khamat tungin pendep de kajing khot mo turai tungin kren ni kajing hisya tungin long slur na maka gospel tungin kren persya ay kajing kai bamday kajing le bamday ngidam syting wala kapatagan syun yangi tungin tray menon namar ba kabay nong gaman no tra de try evaluate ika ministry ka jungi para bangi try siya namar ka buram jung ubat ban kren ban ika jing siya juga ketien ka jung ban encounter ki false teaching baro ba ka jing baman ba ka jing dom baro ka pop isi tay mereka jungi kanam long enwe kumbalong ka jing try juga ni ki breu jung kam long en kalong ka jing ku yang apa iko bon nakaleng slak ka pertai kalong ka jing ku ro na ka benta Shua bangin poy sa kata kapor bo try sa khat na yagi to ngin tray betot to ngin kan ma ban dewai ka ying jong ujon makata ka ying jong assist pro ka ying jong body bakam bo cholika bo blade bas chem yaki kam tam yalam yaki si ka jing sisa bo onom sha kenting ha ka ni ka culture ka bo take basa drift away na ka biblical truth boleh persevere lagi, preserve lagi, baru nak asyik kerja slur, baru boleh nak permisi syuk, nak kepateng kerja kerja beriu, kebayang nak kebental try, kat bau try 41 ken ha keporam, bleng kerkui gilang barok lang bagai ni kerja, I mean sim, tu yang scam, pi kepada im, mengaga kepada im, tu kan yang scam, mungkin pendap, dia kerja kot, jangan try, akum ta, syua bangan pengkot jika dia video. Ngap ya ini short clip ke friend jong body bokap ngi kalong ka jingkerku na ka benta. You pity the one who has absolutely no hope because they have no resurrected Christ. Going to hear a rumor one day that Voddie Baucham is no more. Don't you believe it? Don't you believe it? Don't you believe it? Because though I die, I will rise with Christ. It will not be the end of me, because Christ is raised, and I too will be raised with Christ. That is why he is called the firstborn from the dead. Folks, you don't talk about a firstborn unless there's others who are born after him. Don't you pity me? You pity the one who wants to hold on to Jesus without holding on to the resurrection. You pity the one who has absolutely no hope because they have no resurrected Christ. Ku bless you bon. U play ka jing sok. U no kat bat pi. Bo nong ya ai ka bo. Ka jing start. Ba phila ba nya shaprang. Pan pendep. Ka jing khot ka jing play. Ha ka ka perthai. Na ka benta ka porang. Ka jing